Ka pop ïa kaba ki briew ki leh. Ki don bun bah kiba ïeng ha ka position jong u Akhan lane ha ka nongrim u Akhan. Peit u Akhan tang na ka bynta ka jingmyntoi ïa la ka long rynïeng ban jot kiwei pat ki longïing ban ïam kthang, kim don jingsalia. Sngap bha baroh khoit. U Akhan tang na ka bynta ka jingmyntoi ïa la ka long rynïeng ban ïap ka imlang ka sahlang, ka jaitbynriew da ki lak jong ki Israel, kim don ka jingsalia. Tang na ka bynta ban kamai ïa la jong, tang na ka bynta ban ïoh spah ïa la ka jong ka long rynïeng, u Akhan, nga ong ïa phi, um don jingsalia lada ïap noh uba ha syndah ïing jong u. Tang na ka daw ba ma u u leh pop, u wanrah ïa ka jingtim ha ka imlang ka sahlang jong ka jaitbynriew Israel. Phi tharai U Blei u sngewbha ïa u Akhan? Lada phi ong U Blei u sngewbha, u Akhan un ym ïap, nga ong ïa phi. U Akhan un ym ïap, nga ong ïa phi. Lada U Blei u sngewbha ïa ki kam ki kti u Akhan ban wanrah ïa ka jingjot, ban wanrah ïa ka bymkhuid, nga ong ïa phi, ha ka imlang sahlang. Ngan ong ïa phi, sngap bha. La pynjot shuwa u Akhan ïa ka jaitbynriew Israel. La pyntngit u Akhan, ka pop u Akhan ka la wanrah ka jingïam kthang ïa ki para marjan. Phi tharai U Blei u sngewbha? Lada phi ong mynta U Blei u sngewbha, nga ong ïa phi, phin ïeng ha khmat jong U Blei, phin hap ban ai ka jingbishar. Bad ngan ïathuh lypa ïa phi, katba kum ka ktien ka jong U Blei, ki kam ki jam ki kti kiba ngi leh, lada ka pynjot ïa ka imlang ka sahlang, ka jingla bha ba ngin sangeh ïa kata ka kam. Namar ka long kaba ijli ha khmat jong U Blei. Ka long ka jingbymman ha khmat jong U Blei. U Blei un bishar kawei ka sngi, un wanrah, nga ong ïa phi, ïa ka jingpynjot kaba pynjot ha ka por jong u Noah. Un wanrah ka jingpynjot kaba pynjot ïa ka Sodom bad Gomorrah. Nga ong ïa phi, un wanrah ka jingjot kaba pynjot, nga ong ïa phi, ïa ka Jerikho. Ki pyrkhat ïa kane ka janmiet. Ïoh lehse ma phi kiba ïohsngew ïa kane ka tyndong pynsawa, phi ïeng ha kajuh ka nongrim ïa kaba u Akhan u ïeng. Na ka bynta ka jingmyntoi shimet, na ka bynta ka ïoh ksiar ïoh ksah shimet. Wat la long kaba sniew ruh, nga ong ïa phi, u Akhan u leh kum bym tip, u ong, la ka ïing ka ïing ïa batai leh aïu. U Blei, nga ong ïa phi, U Blei un bishar, u ong, u ong namar ki briew ki la leh pop bad ki la lyndet ïa nga. U ong haba nga wan, haba nga wan namar nga long ka ding kaba bam duh. Haba nga wan nga bam duh keiñ, ong U Blei. U Blei u ong, ngam ju kylla. Lada ki khun Israel haba ki leh pop, u la sei nangtai napoh ri Egypt. Haba ki leh pop, u pynïap noh ïa ki, pynkhuid noh ïa ki ba ka pop kan bteng. Hynrei ma ngi kine ki sngi, ka pop pylleng pylleng la ïohi ïa kane. La sngewthuh ba ka long kaba bymman eh. Hynrei nga ong ïa phi, u briew u leh kumno? U khlem salia ïa kata. Tang ban hun ïa la ka long rynïeng kum u Akhan. Sngewbang la sngewbang ba ïoh spah, pha jot ym jot ngim tip, ong u Akhan. Ynda la wan ha ka jingbitar ka jong U Blei, ynda la wan ha ka jingbitar ka jong U Blei, ka la meh lep ïa ka jaitbynriew Israel. Ka Baibl ka ong kumno? U Akhan u hap ban siew ïa ka dor. Sngap bha. U Akhan u hap ban siew ïa ka dor. Kynmaw ïa kawei, ko ki paralok kane ka shnong. Kynmaw ïa kawei. Haba na ka kitab Jingpynpaw, haba la pynjot ïa ki mynsiem kiba kordor, ki longïing kiba kordor, ka snam jong kita kiba la jot, ka snam, nga ong ïa phi, o ki longïing, ki don ki longïing kiba la ud ha khmat jong U Blei. Ki don ki longïing ha ka por jong u Akhan ki la ïam ha khmat jong U Blei. Ki ong, balei ko, balei ko Trai kane ka jingjot ka wan ïa ngi? Nga ong ïa phi, ynda la tip ïa ka daw, o, u Akhan keiñ u la leh pop, u Akhan keiñ u la pynjot, u Akhan keiñ u la pyntngit ïa ka imlang ka sahlang. Nga ong ïa phi, kaba ka dohnud jong ki ka la meh, nga ong ïa phi, nga ngeit ka bitar beit. Namar balei? U Akhan u pynjot ïa u kpa jong ka ïing. U Akhan u pynjot ïa u khun rangbah jong ka ïing. U Akhan u pynjot ïa ka longkmie jong ka ïing para marjan. U Akhan u pynjot na ki kam ki kti jong u ïa kiei kiei kiba hajan syndah ïing jong u. U Akhan u pynjot. Nga ong ïit ïa la ka jong ka jingim na ka janmiet. Lada ki kam ki kti jong phi ki ïeng ha ka nongrim bad ha ka kyrdan u Akhan, nga ong ïa phi, phi hap ban siew ka dor kaba rem. Pyrshah ïa kaba sang, nga ong ïa phi, naduh katai ka por ka jong u Joshua, jong u Moses, ki jingtrei jingktah kiba sang, nga ong ïa phi, ki bym ïadei dor bad ka imlang ka sahlang. Nga ong ïa phi, U Blei u ijli. Lada mynta ym pat shym la jot, U Blei u ailad, nga ong ïa phi, ba phin kylla kaba mut, ban phin pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Ba man ha ka awria, ha ka klim. Ka Baibl ka ong kumno? Ka Baibl ka ong kiba awria bad kiba klim bad kiba luti bad kiba leh kam jakhlia, da lei lei kin ym ïoh bynta ïa ka bneng, ong ka ktien ka jong U Blei. Phin pule ïa ka sha ki Nong Korinth, u ong kiba awria bad kiba klim, kiba leh luti, oh, kin ym ïoh bynta ïa ka hima ka jong U Blei. Phi lah ban ai jingainguh 1 lak, nga ong ïa phi, shisien ai ruh. Ki briew ki tymmen basan, oh, ki nongïalam balang ki shu kohnguh khlieh namar la sngewbang ba ïoh pisa. Hynrei nga ong ïa phi, khmat jong U Blei, U Blei un ym pdiang ïa ba kum kata. Jong U Blei, ka snam ka ud, nga ong ïa phi. Oh, ka snam U Jisu ruh ka ud haduh kine ki sngi. Ka snam ka jong u nongpynim jong ngi ka ud haduh kine ki sngi. Oh, ka da ud, nga ong ïa phi, ha lum Kalbari. Ka sawa haduh ha shnong Nongspung. Hynrei ka shnong Nongspung, nga ong ïa phi, ka leh bym suidñiew. Ka shnong Nongspung, nga ong ïa phi, ka leh bym suidñiew ïa ka snam ka jong U Trai. Ynda phi leit noh na kane ka sla khyndew, phin ong, oh, nga la bit la biang. Nga ong ïa phi, em, U Blei un bishar kut. Ka bainong jong ka pop, kumba nga la ong naduh mynne, long ka jingïap bad long ka jingïap. Ai nuksa ïa phi. Lada ki kam ki kti jong phi, sngap bha, ki kam ki kti jong phi ki leh kein kita kiba pynsngewsih ïa U Blei. Oh, ki la pynsngewsih bad ki pynjot ïa ka imlang ka sahlang. Phi mut tharai mutdur bad pyrkhat ïa kane kawei, lada kiba ha ïing ha sem, kiba ïakynduh kam, nga ong ïa phi, bad kita kiba ïathuh kam bad phi, ki khlad noh, phi tharai kita kiba ha ïing ha sem jong uta lane kata ka briew, kiba ïathuh kam business bad phi, phi tharai, nga ong ïa phi, kan ym ud ha khmat jong U Blei. Ka pop u Akhan namar ba leh pop, phi mut tharai. Siew ka jaitbynriew Israel. U Blei u shoh ïa ka jaitbynriew Israel ba kin dup phai khmat mano ba leh ïa kane ka pop. Lada phim kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, phi don kano kano ka jingshakri ruh, nga ong ïa phi. Lada phim kohnguh ïa kane ka jingthoh, phi lah ban don haei haei sha ka pung ka ding, sha ba kham jylliew ban ïa ka 6 phut khyllem. U Blei um burom, nga ong ïa phi, kata ka jingïaid lynti jong phi. U Blei u burom ïa kata, ïa kaba phi pyni, ba phi ngeit kumno ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ong pat, lada u Akhan u leh bymman, u pynjot ïa ka jaitbynriew Israel, U Blei ha katai ka jinghukum u ong, jar ba leh pop pynïap noh. Hynrei nga ong ïa phi, ha kane ka jutang thymmai, ïap kiba leh pop. Hynrei nga ong ïa phi, wat ki dang ïaid ha sla khyndew ruh, ki la ïap lypa. Katba dang ïaid ha sla khyndew ruh la ïap lypa. Phi tharai, nga ong ïa phi, ïoh ïa ka bneng? Da lei lei phin ym ïoh. Tad ynda, sngap bha, phi wan ha khmat jong U Blei, phi pyndem ïa lade ha khmat jong U Blei, phi da pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei, phi sngewsih ïa ki jingbymman la ka jong ka longrynïeng, phi kthang ïa kaei kaba phi la ïashem, U Blei, nga ong ïa phi, phi khot kyrpad ïa U Trai, U Blei un wan jngoh, bad U Blei, nga ong ïa phi, un map ïa kita ki jingbymman jong phi, bad un sait ïa kita ki pop jong phi da ka snam u Khun langbrot jong u. Bad nga ong ïa phi, kan ym don kawei ruh ka pop kaba U Blei un ym lah ban map. Baroh long kaba lah ban map. Ale to ïa sait ñiang lem bad nga, ong U Trai. Lada ki pop jong phi ki saw haiñ haiñ, kin lieh phar kat ka ïor. Sngap bha. Don ka bor ha ka snam ka jong U Jisu. Don ka bor ha ka snam ka jong U Jisu. Phi lah ban ïaid ba heh, phi lah ban sngew heh, hynrei nga ong ïa phi, jingmap phin ym ïoh. Hynrei ka Baibl ka ong, wat nym kad shuh ïa ka jaiñkup kum ha ki por jong u Moses. To kad ïa ka dohnud. Bad ka Baibl ka ong ka dohnud kaba lwet, kaba sngewthuh ïa ka jingbymman bad ka jingbymhok bad ïa ki pop kiba la leh. Ka dei ka dohnud kane ïa phi kaban ïoh map ei na U Blei. Wat ïaleh kumba phi im sah shi lynter. Noh lane pynduna na kita ki ktien kane ka jong kane ka kitab ka Jingïathuhlypa. U Blei un shim noh na uta ïa ka bynta jong u na u tieng ka jingim bad na ka nongbah kaba khuid bad na kita kiei kiei ruh kiba la thoh ha kane ka kitab. Pyntam ruh um long, pynduna ruh um long. Bud beit, kohnguh beit, tang ïa kaba sang da u paidlang jong nga. Bad kumta nga ïa phi u Joshua, um banse ban khot nga ïa phi ïa ki 12 jait, la ka jait ka jait, la ka kur ka kur ban bishar ïa ki hadien jong ka jingtep noh ïa kita ki briew kiba la shah pynïap nga ïa phi ha kita ki nongshong shnong jong ka shnong Ai. Bad kumta kaei kaba la jia hadien ka jingsngewsih, ka jingpait ka dohnud, u Joshua u la khroh ïa uwei pa uwei, u la kren ïa uwei pa uwei. Ynda la poi ha une u Akhan u ong, ko khun ïathuh ïa nga, ïathuh hok ïa nga ko khun, ong u Joshua. Kaei kaei kaba me la leh ha khmat U Trai? Bad kaei kaei me la leh ïa pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei? Kaei kaei me la pyrshah ïa kata ïa kaba U Blei um shym la mon te me la leh? Une u Akhan nga ïa phi ha ka jingdon ryngkat kita. Une u Akhan tang na ka bynta ka myntoi shimet, sngap bha. Une u Akhan tang na ka bynta ka jingmyntoi shimet. Tang na ka bynta ka jingïohnong jong ka ïing jong u. Tang na ka bynta ka jingroi spah ka jong u. Tang na ka bynta ka jinglum spah ka jong u. Ngan ong ïa phi, um shym la ñiew shuh ïa kiwei pat ki khun Israel. Um shym la sngap shuh, ngan ong ïa phi, ïa ka sur ka jong U Blei. Um shym la kohnguh shuh ïa ka jingbthah ka jong U Blei. Um shym la kohnguh shuh ïa ka jingkren ka jong U Blei. Namar ngan ong ïa phi, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka dohnud jong uwei pa uwei u briew ka long ha ka spah, ka Baibl ka ong. Kumta u Akhan, ngan ong ïa phi, u la ngat ha ka jingpynshoi ka jong u Soitan bad ka pop bad ka jingbymman. U Akhan u la ngat ha ka jingpynshoi. U la kum i kwah, ngan ong ïa phi, haba U Blei u ong sangeh, wat rah ei ei na kane ka shnong. U Akhan, ngan ong ïa phi, sop sop u la rah. Namar balei? Ban riewspah, ban riewphew. Ïa kaba sang ruh u, ngan ong ïa phi, u nguid bad u plun tylli, ngan ong ïa phi, ban wanrah ka jingmyntoi ïa la ka jong ka longrynïeng na ka bynta ki khun ki kti, ka tnga, ki bahaïing. Bad kata kaei, ngan ong ïa phi, ka la wanrah ka jingjot na ka daw ka jingleh jong une uwei na kita ki nongïaleh thma bad ki paidlang jong U Trai. U la leh ïa ka jingbymman, la ïap, ngan ong ïa phi, da kiwei pat ki bym shym la leh bymman. La ïap da kiwei pat, ngan ong ïa phi, la shah ktah, ngan ong ïa phi, kita kiba lui lui. Oh, kita ki bym shym la don ka jingmut ban ïatuh, ban ïathim, ban ïaroi spah, la shah ktah noh da kita. Tang na ka daw, ngan ong ïa phi, ka jingkwah rhah ka jong une u Akhan. U Akhan, ngan ong ïa phi, u ïeng na ka symbol jong ka pop bad ka jingbymman. Hadien kaei kaba la jia, une u Akhan um shym la thew khyndiat ruh. Ynda la ïap, ngan ong ïa phi, haduh 36 ngut ki rangbah nongïaleh thma ki paid Israel. U Joshua, ngan ong ïa phi, wan ha ïing. Oh, ki khun Israel ki la ïam, ki ong, kawei ruh ka snam kam shym la jaw na ka met ka jong ngi. Ngi la leh thma ïa bun tylli ki thma. Hynrei kawei ruh ka snam kam shym la jaw ha khyndew. Namar U Trai u la don ryngkat bad ngi. Bad ngim pat shym la kynran dien kawei ruh ka jingïaleh thma. Namar U Blei u la don ryngkat bad ngi. Ngan ong ïa phi ba ha kane ka por ba ki ïam kim shym la tip bapli ïa ka daw. Kim shym la tip balei ka long kumne. Kim shym la tip balei ka wan jia kumne. Kim shym la pyrkhat ei ei balei U Trai u la kynriah na ki. Kim shym la mutdur bad kim shym la ïoh shuh ka jubab balei kane U Blei u kynriah na ka jingim ka jong ngi, ong ki khun Israel. Ki ïam bad ki lwet, ngan ong ïa phi, bad ka Baibl ka ong kumno, ka Baibl ka ong ka dohnud jong ki ka la um kum ka um, ngan ong ïa phi. Ki la ïam ha khmat jong U Blei. Ki ong, A Blei, kaei mo ka pop kaba ngi leh kat haduh me la phai na ka lyngkdong? Ka la pynlong ïa ki paid ïapom jong me ba kin phet na ka jaka ïaleh thma. Kin phet na kita kiba tlot tam na kaba ki ïakynduh ha ka thma. Kiwei kiba khraw ngi la pyndem lin ïa ki. Hynrei kynduh mynta tang ba kum ine na ka shnong Ai i bym da i ler. Hynrei ha phet ïap bad ïap ruh kumba lai